Kublai phi barosh katup khubojungi kedan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentakas ngi kilong. Pensyai pat ba ke District Mission Coordinator ya ke NEP Arhajar Arpau Hanoston. Tang shimit la shle ke penthor bat lang kerding. La kentiu ya ka pathar kema police outpost ya ka police station. Ban khang de do kha ka Commissioner Food and Safety ke Sarkar Jilla. Tomantang ne phaish ki khubor ki ba khambania. Office District Mission Coordinator rangkat ke office yang ke District School Education Officer West Khasi Hills haka jis nok tilang bat ka Red FM 93.5 Shillong mentakas ngi kila penlong ya ke lang pat ba bat ka Jan Bhagadi event road show Nongston. Ya kate ke lang la penlong Hamada New Nongston haka ba uba ar kharkongor EAC West Khasi Hills ulalong ukongsan haka dan lang ki officer na katanat puli puthi kinong tre ka Red FM ki khna school bat ki pat ba. Kajan Bagadari event kadai ka program juga Sarkar Pedeng bar pentre kam ya ka National Education Policy NEP Arhajar Arpau bar ka jing themu jaga ne ka program kalong ban ai jing hikai ki khna na du pakidang sedang lej school bar ban persluriki ban pendan kam ki sab ki phongjang ki kani ka program kani rap ban penduna ki khna ban pep school shiteng por bar ki jing sa class jong ka Sarkar Pedeng ban pentre kam ya ka NEP 2020, that means 2020. Ka jing thmu ka dei jong ka ne ka program ka long ban ai jing hikai ya ki khna na do ba kidang sedang ban let pule shiki school ban ya shim bita shit hem ha ki jing pule puthi da ka jing kmen da ka jing elekai da ka jing tho khana da ki poetry ba ki wei bat ban pen shlure ki makin pendon kami ki sak ki phong jong ki kat ka ba ki don kani ka program kan yarap ban penduna ya ka jing pep school shiteng por jing sa class bat ban yai peteng ya ka jing puli hado ban ki nakawai ka kerdan sya ka wei pa joki students jongi kani pun kadi kata ka baki ong ka initiative jong government namta ka proficiency ban improve your proficiency jong kana bakin puli da ka jing sothu bat bakin la pan kentiu ru ila dia hakin numbers hakin numeracy kita artli di bakong santam haka jikim jungi ki brio balai ngilik school katu kadi tang menginwan in pass bah exam lani bakin in long head long hand bingin yo kam yo jam ki bobiang lani ngilik school bingin yo ajing nang start kajing nang start kadi ka bakong san shwa iki baro ngilik school namar bingin kani kajing nang start bingin yo priang ha school kan permentoi ngi kajing jungi ka pamalas ngi baro ka kajing jungi ngi suthu ngitip balangi perkhat jeliu ba baro kadi ka science kadi ka language bingin learn ha school kadi ka numeracy lani ka maths ka bingin learn ha school ka gidon kam ha malah khidmat ka jing mujungi borok kadi ka jing khenjing dia borok kadi ka language bangi communicate gi brio borok kadi ka science ka bam ngi bam ka air bangi ring mensim ka bangi di borok kadi ka science ni borok nada kadau abangi puli jadi ban puli da jing samphang da jing sungthu kata kadi jing thu jong ni ka initiative jong government nang kadang di benlong ta ki kena apa gidan school bangin puli bangin nang entip da kajing sungthu bagan pen mentoi ngi hakajing em gujungi ka pen mentoi ngi menta hakani ka menta bat akala shail Hadian ke jingrang terkhong la bun tayau uslap uba jur ulat her hakamit pratarik jeliu ubalane hadu ka step khandai tarik tang haka shimit uslap ula penslei omi ki pentha jangka penthor khra batlang kerding kajingwan jeng uslap walada uwan dirpor penban ula wanra kajing kermen bajing shngan yaki bor jaka Megalia Electric Corporation Limited namar kapung umyam kala start haduk kata-kata hakini kisni
Ya ka pathar kama police outpost kabala Shakri ki pat ba kanika than la South Post nam tam manta ka sngi khandai tarik jeliu la kantiu kardane ka shaka police station bapura haka jingalang kantiu kardan police station uba sosthina soton MLA ulalong ukongsan haka jingadon lang ki he ki han na Karibhoy district ki ba kanthop ya uba MB Tongper ADC Karibhoy Giri Prasad Superintendent of Police Ribhoy district ba S Paslen DSP ba dengan B dengan DSP ba S Khamdej in charge jongkani ka police station kirang ba snong sordar ki khna school bar ki pat ba na gani ka than da ka jingdon jo ka police station ha gani ka than ki Borsan Shah district bar ki pat ba ki dap da ka jingkaman namar bun ki jing e ba ki pat ba ki kando man ka sngi enla ban pentre ka marmar bar khamstat kat bala kumjoru ka police station ka wanra shibon ka jing shngan ha ki pat ba ka ni ka than ki pulit ru kin sa tre kamstat ban tembat ban batlakam iki kam sniu baharukam kami gini ba khai gini gi drugs kaba lanjut drugs kani ka cilaji ka jurbai kani ka pokso kani ka crime against children kani ka tepde pokso kani ru ka jurbai kani hadis gini ban sponsing ni pure ya kani kantang ni khana thei khana kini khana rona chandran na khana kini tep ya kani but him dip pure la tip ya kanu case kalong kani di luar ram udah jadi polis. Beli bani ini nuru. Makanya kali kepada ya kena jadi ya nika jadi ni kemenangan ni, ini kapten ni kemenangan ni. Ini benda nak kaji sub san. Kita ini ngam bukti tu, akan tu kan suggestion bahawa agakti keman kerjaan kerja kerang ba ni ki kena ya kini nong kerja ni ki police force ni bangin wan ra khamba ya kaji sub but jing shong jing suk but hanika tanjini prishman 1973, so more than I would think 40 years now, and till that time there was a long pending demand from people of Patarkama constituency, I mean Jirang constituency, and also the villages around Patarkama that there needs to be more security because Patarkama is very far and it's very far from headquarters Nongpo, but it is very near to some bordering areas, and sometimes there are issues of crime increasing in this area, so there is very long demand of people of Patarkama. So I spoke to sir, so I told we have written multiple letters to police headquarters and home department, year after year we have written. Then last year MLA sir asked me, so what do you want me to do immediately? So I told sir, now we have to put pressure to ensure that it is immediately upgraded. Government notification should be out. I am telling you why it is difficult to update an outpost into police station. The strength of an outpost is very less, infrastructure is very less. But if it is a police station, it incurs economical cost because if there are 10 personnel before, now it will be 50 personnel, and it gives government exchequer. I mean, government has to pay their salaries. So it is not very easy for upgradation of an outpost to a police station because it involves government expenditure. So that is why sir was consistently pursuing with our home department and concerned minister as well as with our police headquarters to ensure for the safety of people of Patarkama. Ha ka jingpe jikme jong kane ka police station
kajing angnut kajong kipai ba kalawan ban urlong nado gisnem ki balalek hakaba ngaslo ban penpau ya kajing sngongu ka bakraw ya ka Sorkar MDA 1 haka jilam jong Honorable Chief Minister jungi Sir Conrad K. Sangma hakaba ladep ban play ya kapartma ladep ban upgrade ya kapartma Shaka Civil Subdivision but ya ka jingyo ka jungi ya ka Civil Subdivision lingba ka jingshim lingba ka jingkit klik ba ka Sorkar MDA 1 kasngap aka ka jingkarpat ka jong UMLA jong pi klem shong thai haki sansnem ngelabut din ya ka kam naman nga soto ka jingut ka jingkarpat na baro ki benta na ka benta kumno ban penkiyo kerdan ya ka Patma Administrative Unit Shaka Civil Subdivision kipor ki bamenshwa ka Giri Prasad. Thank you so much for your hard work, DSPs, additional SP, in charge of Patma Police Station, nanta ki staff baro jangka Police Department nado na headquarter nong po hai ki Police Station ki baper kerpang ya kani ka Police Station ka baladep ban upgrade baladep ban play metagasngi nanta ki aukus ki baper bat baro kiba de pay de kmit kamtam ya ka law and order kani kasngi ngalaban ong kasngi kaba kanlong ka jingsngan na kabenta kipa nong shong snong om tang ya kapatarma in the yaki areas baro kiba they have they can top lang ha ka jingpe jingme jong kaneka Police Station kinong dia khutia bat kinong khayi do kha kilapan pau ka jinglengo ya ka hukum balapan mi ka Sorkar jela lengba ka office jangka Commissioner of Food and Safety ban sange shwa ya ka jingde ki do kha ki bawan Andhra Pradesh namar la ong ba la inject da kadawai formalin ban penne met ban penslem ya ki do kha na ka jingpun uba C1 Khar executive member joka sunjuk kinong di khutia bat nong shalan do kha ulakan tat mardor ya ka ne ka jingpen mi hukum ka commissioner halor ka jingpen yeng nia jong u ba ki do kha ki ba poi hasilong ki wan rengkat bar ki certificate ki ba penti kena ba emshem inject formalin niki nakaliang jong u bar ki de khot jaka sunjuk kinong di do kha ki pan jingpen shai na ka commissioner food and safety halor ka ne ka phang ba nakanu ka tolong kami ka ta ka khubor bala ai inject formalin niki do kha ki ba di hayo hahat to ani kong siap ngang ai ngu official ki ai kuble official ki ni media mo ki badale istom mansni os ngu ni ka news na ka jisku khia jong official nak banta jongi flewan banya put banya kili ban pertho halor ka tu ka halor ka tu ka jing yo minin ko order kan kishin na ka komi food and safety commissioner jong food and safety te ngiru marsni iya kane ngilong nilayo kung bayo yu trong sen ni kham sngo thu so thau su ngile kong don ki bam nang thia namar nang thia nang dem namar bon ki ba ki bang don kamar hapo kidang don kamar ka kidang don kidang eset lupa kamar hamtam eksi thoding gila khamsim khambun namar teng mentali ka kamar ka supply ka duna te ngila khya subadun belai stok lupa ru lai don hi te ni marsen sngo ye kane
ngila lengo ngan bat ngila pun bat gi para member jingi baru khot bat ngila lumlang menta singi ngila khot ke jingi lang menta singi bat banyi lumlang te wasusi kelong ba i presiden imdon menta sine namar ba i ilik don kam naka KCDC stisha Pune te ngayeng hangni ngayeng kum nakaliang ngayeng kum executive member jongka Khasi Jantia Fish Retailer and Wholesaler Association te kay ka bangi osngo minen kay kalong ka bang susi hadu kata-kata makin suong baik ba khang ne ni ye kitu gi ba play kin ai baik ka penalty ka ba ngap siu dagi supolak bat ka syong bat ka pada syong jail de set patok de news nem tinggi kay bangi ngim sno tenat namar balik ki su ai ki champion tip yang ki association kat kum ka baningkong la da ki kwa ba kin test kata kay baru khaj kamar ningkong kawan nakliyo kawan di binayo ki sapoi keleng segi di mana kedua ingi ki member ba ngin test ken na ingin test kadok har mar hang ni kadok har ko poi keleng kadok har ko poi ka ba maki ki lalap kata kajing sisa ndai menta ka sulong bai umtip ha ko menta suong bai kumne te menta ngi kini ginong trail kan dak san singi kini ci dan memlan ba ay tulop re kini ginong tray ba pri ba duk sup upli ba kini ru gihap ya bam khawong kini ru gihap ya bam ja gihap ya bam gihap don kam khawayeng te kensan ke sulong kum dia te ka ege bom lalong hala lagi lalap hi ya ke jing sisa ngi kuloi bangin ya tray ya ke basya ngi kuloi ban tray bat ngi tray lang bat ka tenat jo ko ya te hang ni mengimban si la kalong kum do ngi kwa ban ngi kirpat ya ko komisioner makan pensyai halor jengi makan non mi lani kan ailat yengi bangi non mi bangi ngini keren kan khot jing keren yengi kan menta la dangi bu pat kan meeting kan menta ben suong kumne ngi kwa sesisian pat makin lek makin ailat yengi makin pli ya kedukan kenang ba kinwan biang mentes biang sesisian bat ya kitrok ki bayu ya kitrok bet ya kimar bet kitrok kin tes ben ngin saya ai ngin saong bi dalap kidon ki DFS kidon kum ta ter bat ki kharet ru ki poi keleng ki poi ne ki keleng ki jaka tilada kanjin dalada ki wan lili ban kin ya cooperate lang ban ngi ru ngi kwa eka safety mo ngi kwa eka safety lada kadon ka formalin ngi ru da ka tu ki ro hangi pen ba mi ki kun dengan along kum IB ki kun ndrei ka basusi kalong ba ngi ru ha jing bam tip ngir jing mam tip ihipen pam kita kikun lada ki ong ngi bangin yu makin test ingin ai ngin test kani ka trok kawan menta kani ngini kani ka wei na trok kani ka wei na trok ni kharit na ini kani kharit ni ne lada lap nang nanta bila thok kerteng bila yu bila lang ko pedit lang ban ngi te lap na kani ka trok ngin ai pi ken ngin batai na yu ne ka sos din ai kani ka dokha chu menta pi lap pi test bit nang tina what test na kaniru pi test filap na ngim tip ngila yo shock ngim tip siong bai maka naki out of 40 samples lipo sample kido hayu kita kharit ne khaba ne ngim tip i ru em ki ha mention king mana ki nakadukan ayu pi yo ya kani kadokha nakadoka pi test jet dokha ayu jet dokha ru ki babun jet dokha ayu tementala ki siong bai jare ngila test bai kini ti lada kili ates makna syata makna kinuar kin kini ini kong na lain kra lani ini kong na mulai isim filap ya kane ka bapio positif ya formulin na kilap nginiwat kin sim do hane sim na yodo sim no sim no bi sim no sifin poi hadu siti ngila hadu poi hadu por begin arrest tu ya kita ba ai formulin lada filap mane fight ke case ini apa katkum tinggi jiyo nang ti khaba kapoi ka khaba ngiyo ada kane pe ngin poi khaba manta na do bali ang claim ka certificate kane clearance certificate ka ba latho ang ne ka clearance certificate latho ang ne pe ya test nang ti formulin negative kion ra nang ne tela ra ki kili nang ne nakitrok man ka way pakatrok man la ka way pakatrok ngiyo ada kane ka certificate tingiru nomor kalong kum ne kadok ha ka bangi ngi kimla ra ban le halenti hang tu ngi don kakatrok nakatrok ngi tap skum kat kum ka ya ni pet kum ka paking pimla ra ban pli ban de ka wi biang pimla ra ban le ka halenti
khap thep biang khap le biang namar utrai bola pha nang thi ya kane utrai bola pha nang thi ula pha ula full packing be he kadok kha hakashi senduk kenbi hakashi senduk kadok kha kadon kumba saupo arteli into life pass senduk Langkar 1,000 kilo. khatar hajar teli kini injek mana kowe tang kadok kha bang ne kini injek kadok kha bang siti ta te ka ngini mo yu bet ngi ta ngim la banong ipi bagi halinti te ka bamla banong kendia ru mar kum bawan utha anang thi mar utha kan kum packing nang thi utha skop te kitlai belate siteng ti hinap bet tu skop hinap de bemion tu skop yang hongru barban phim la re ban dia kata banong halinti ma kata ke ba te la kadok kha ngi layo ka kanang ne te kan ong ngi ka food and safety yengi kana commissioner te kin pa brio bakin ong kini ki blates ai ke do ha ngin ai ke kan tes gi de kilap pada te mon ai juba kuni kan brio Habang kita kam sene ya katas ke penmi nak ke full ai. kan hamong ya kata ke jing bom yu kani ka da ulai na te ngi sini asine Makanya ban pencai. ta lada kawan hangi tingi ong pek kini ai formulin uni kani ka do khanang ne ma Ikwa kajing pencai ka. kalong ne Kadok ka iu ka tes formalin. mentang ong pi kani ka do kha kani ka Kadok ka iu ka bakilap bagi tes formalin. Mar lagi ajar jak kita kadok ka pi. Jadi ban pencai yang kadi jak dok ka iu ka bakilap bagi tes formalin. meladi kilap khabar te mentang subuh mentang kani ka formulin kani kali ke belates ma ni lai kini kata ti kila tes na siya ti kila approve na siya kila tes Ya ka basa thi. intes bangi Isi akum kimajan intes bangi laboratory Kaba mentah. ha Bisa ki de betul kani kam de kayu kum kiwan mentah kiwan sop ya kata ke wan mentah kan penchai kiwan ingin insa ngiru insa Ban pencai bar kadok. penchai ke bodoh kha kani do kha ja do kayu mar kidan gija do kha bi gija do kha ki to ki bele lisiu ne bola yo certificate ukemle Ting itu ki basu ting mentam de bonong ne ting kiwan ki do kha ki basuan ki do kha ki lem test ne isi eru na kiwan na asam ne ki bom test ne ki bom yo ngim tip e kata pi mentala da ngi layo e kane te layo e kane certificate ke ba ki pa nong thi te kadi semaka ki bakan ong konen ko pri ngi ki kini do kha ngin sim ni ne sim test kane ke bala de lada kadang lap formalin na kane ke bala ai kune te saya le bat utang kan ni uni di utang uni di nong ni beri boleh le utang Ke Deputy Commissioner East Khasi Hills kong RM Kurba kala penmi hukum bade ban penmi yo tangi ki dok khasnong lani ki local fish bat ki ba wan ki jela ba marjan bat la mana ban de ki dok kha ki ba wan na Andhra Pradesh ti ningkong siap kai ka ba ngan IFP ke jing juba ya kai ka baja kalau nalor ke report ka ba mi minen ka order ka ba mi minen na ka food safety commissioner jong ka state government di halor jong atu ngiyo iba lamana ban penya ki do kha salan di halor jong atu ka phangi lej ban ya kendu ya ka DC ban yo jing sana ke kita kijat mar salan ban yo jing sa but onang ilale ya kendu ya DC kalong ka ba successful kalong ka ba seiso kata ka jing ya kendu yang iki ban ngiyo ka jing sa hit na DC bagi don kijat mar ki bala mana ban penya kita gidi ki khasalan ki ba ya from far state ban ki state ki ba kham jingai di kita ki ong ki marsalan di hadin ba nilayo ya keren ba DC yang ya ingi ki permission pat bangin penya gini ki do kha local kini ki local production jong adjacent state kemudian ki state ki ba marjan kum ka state Assam di kini ki local production ki kum ki khaim khai ki babunjat kini ru ki bunjat ki production kini ki local product di tang kita hingya ki jeng kenduk mene ndre nor jo kata kladon ru ki jeng selok apa yang jengi bat ka DC la ngikin tu ya ke government ba nang ni khmat bakan long testa ha ka bakan wan man tasi ki ki mar ki mata sho bangin on load na ki kali kenang ba kan long ka ba singa nyangi yang ki nong penya yo ya kini ki mar ki bawan na bar bat kumjur yo ki nong bam kindan ha ka jing singan kindan ha ka jing singan bat ka jing kumtak long sif ba kinum bam khonyo su nang nis mat hadin bala dak tes ya ka kamut kiru kinyo ka jing sai ka ba kinum don ka jing tiang ka jing khonyo
Himut bunong ki dok ha ki badan mentah. Hindi biang na. Ya ki dok ha ki badan mentah bar khat ki ba ki khasalan ngilari ton. Ndan su ngim sya su ban marketing iki. Ngim dan kam su sistem mang ngi cooperate lang bar ki pat ba. Ngi cooperate lang ba government kamul. Ya kana wono ketiar ka badan. System is banded food. Ya kata ngin return no ngin lani ngin destroy no ya. Nginum marketing ya ka. Nginum marketing su ya. Kali ka dek. Production. Fast state production ngimla ban mention ikunu nung state. Amar ki production ki babun ki nagi state bon. Far state bong. Kamu nagi bun ki state. Far state. Halor pada kita kedok ha kalau ong disi pang kedok ha mdi ong kelaban ni kata ka par state ke bagi sebar ki numla su banwan kita. Ya kata kedok ha ki ong hadin khatsan sengi ki ban ban kita. Khatsan sengi ki numila ngimla bandi ka. Hadin bagila form ke komiti jengki bakin sebelek kumno ban ra iki dok ha ki bagi ki dok ha ki ban ra na kham sajingai muka kharo ka pengas ka pamphlet ka katla ya kita kidok ha mentah ki ong bakin sabu ko ka testing ayu hangte office te man baka yu kalet bot kitu kin ya ilami ra kitu kidok ha kharo la sya ban ra ki kharo kita baru ki bakin baca bandi mentah kin test wan hangte kin sawan hayu jadi kita kidok ha hadin kan sengi kin sawan ra ini kita kidok ha nate man la balik sayo kin success kita kidok ha Bandar lapoi kum tang kita kidok ha bangin le kita ban release kita kidok ha ru ha bagi wan le tas ngin sekot ki press ba piru pinyo ban pensasi ki pat ba bangin la le tas nang tangi semarket ya ka Hadin balami ki jing pensyai badang shen na MLA ka umsning Dr. Celestine Lingdo halor ka phang reservation policy ha ka jilla ka balaki dang shen Kahnya utrap Integrated Territorial Organization hito hapo ka jing alam jong uba don bok Dakar President haka khandai terik jiliu kala hiar sha umsning Ribhoi District ban pensyai sikipat ba halor ka mat bha thungkam ne ka reservation policy Habakran hakate ka jing alang uba don bok Dakar ulaong ba Dr. Celestine Lingdo MLA ka umsning ula pensyai bakla sikipat ba haka jing alang ka ba ula khot dangshen Uba don bok ulaong ba kaseng kadon kasakhi ban pensyai ban pentikna kiba ulayo lengba ka RTI. Job kata ka ba tungkap tungkap job reservation policy. Ya hakanero ila de file ka RTI. Yinda de file ka ay ka tuba baniyo na ka department ka law department ka pensyai ba hado menta ni kita practice ka tung la spirit job ka ba tungkap tungkap henry hadbet Hai kanu tulisan lima cukup sorgar juga. Jadi halo kata menunggu. Maka itu lima jumlah presiden. Kalau 5 years persa yang sorgar juga berpanjang saya halo kata reservation kepada bentuk halo kata higher education studies. The higher education kelak high court kalau kembali bakal high court yang sorgar juga Banjuma hapo arna ban hadabu election ba shibo ngala kran sai ba kay ke jingwa ke tumi gari ba tunggung dan higher and technical studies hata to kan ba ya kan ko ba ku dia ide ba yo ka kun ban penting do ya kan ka ba tong kam punjang ba kajing penting kajing skills kalau ka ba syarhe lima ini politician ba ini ke lo di baher namar ba ki pa buram pala Ganit ho ipi. Sek kan siya ho ipi pada iong. Ba kana ngila bandu yang kata ka officer. Hapo ka district level katung ka jing pun kami dong we nong matuki mani okwa ide bantendro. Bagi yo bah ado pra officer. Hindi he ka district level har office memorandum ada di garo kemtre Katay ka bahat kung ikasi ganyan, ganun ngay yung sa kong, ngay kan David Prado. Ya kita dibagi di nong dong katan, dong kadong nanti. Katala kita kansay, mendang kamu kansay mo, polisi kala det keren. Bukuli kung suturan kung dampelship siya, ngay habakala daw ko polisi, kasong hanipan kung nomin kumandor. Hindi bagsuwan batay, namar di isuwan batay tang kung dampelship yung pagka. Bak sa kawero, yung juday hibandaan, hastiat ibang 10% ha district ibang krapo. Dahil hakang lumaw kata kanong rimhi, bagi ang kadayban dumet. Ladan hipet, baka haka mahatong kang katren yung kata ka population.
Lagi ngimpembet dia kata lada utau para jadi ngapo garo umtre kan video kan siam jike yaki nani semat lada tidak seperti ada yang kasari kam harai di bagi tadi pokok jadi ngapo garo tidak seperti sampo kuat benda sampo yang bisa balik ini kita bahas bangin dei han batian dia kata ada yang bisa iburong dia kata yang bisa nomor bagi lagi mana kan ni yang bisa tak bong bang ini penduduk yang kebahas di hintai Pak Om baka kamram di bersna yang kata polisi berpet berkemah kadai ke kamram jom ini di kawan jadi kita kena membuat ini kalau kan tak percaya mana tu di apa Mizoram negara kami bahas tentang tunjang jumki kalau dari kata kami kalau dari kata Kahai, menteri apa kejelas jadi apa mereka dalam data resolution office nomor 6 kapung hati kahai menteri bangkren mana menteri dokteran kapung kepada hati hai kepada understand detail understand ini berform no department B hanya kita diklaim pendi apa mereka ayo tahu kasih dia ayo baru kata tahu mereka persen hanya Mizoram berapa negara berapa Lekawadan tentu kecil keren mereka ni lagi bagi long yo lesi di tentang itu di file kita kalau mana tu dia di pada bar lada long ai lah balle nadian nama bapile kat bawan pe nomor bap ai kat bawan nomor dari di sisa dari kita kerja mulai bersih keren lah kalau masuk ni ada yang kan hukum Nakenal bayin kasiri dalam konten within the state reservation policy. Naong kerja kami yang kan, terlibat ini kinong hikmat, ipun kami bagi kalian, ipun kami apa, ipun tiang, dan bawa kiwam Hindu yang kata bahas kejong ini. Balai Hindu, abagi don hadut prabosan kita dikira malu di state ini. Abadi ke kampung ini, lada. Hindu tertumut bagi player di dalam umat kejumi kan. Bangga kuat apa penong ini. Ada doktor bom player apa kontribusi kan don jingma sisa yang kelah kejumi. Kipulit ke South Garo Hills District hakah nyau bat pratarik ujeliu kila pen up ten song ki nong lute surok highway robbers ki bakerni ki kam lute bat pen up de ki tiar siat ki nong nya atrok. Hakane ke jing pen up ten song langat laingut ki nong lute basyirkai nakane ke district. Ki pulit kila yo kem na kini kinong lute ki suloi shnahi kiba kila pendon kam ban penting ban berngem ban berthen ni kinong nya kali karba kidang ya na kasurok lengba ki klau barben de kini ki ju kinong lute ki bala show kinong nya kali ban lute ka pisah ka santarik ujeliu haka jaka baki khot kerteng ka dung ni kura la ujor persya ru ye kini kinong lute ha police station sikigre ha unai jamang arjar arphulai ye ki kam lute jongki ki pulit kila tengkai ki kerteng jo kini kinong lute namar ki jing toket kidang ya chaprang bada kitu ki kuboy na poisha ka bakun tar hadu bangende syambiang kublai shibun